Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kum shibenta ban ai min sim ki Samla Pule baki nangyai keo shaprang haki jing Pule ki bakham shalor ka Seng Samla Pahamlapong bat Pahamsohthri haka sngi satjan ka artari ko bunai naitung arajar arpo ar kala Pynkup Burom ki khat sangut ki Samla Pule jong ka shnong ki bala pas bha haka examen SSLC bat HSSLC bala pinbana result dangshen de Meghalaya Board of School Education. Hagani ke jing Pynkup Burom la sakhilang do MLA jong ka Nongpo constituency uba Meral Bonds aim ubala long kumukongsan haringkat ke jing dan lang jong u Dr. Ezras aim bat uba Ariston manbha rendong sngi kum ki sembot kongsan ki nongelam ka Seng Samla bat ki nongelam shnong. Nasa ini manfaat kabuli